Uno uno u briew uba im da ka jingngeit ha nga un ym ïap lano lano. Kaba mut ka jingïap kam lah ban leh donbor ha ka jingim ka jong ki mynsiem. Uno uno uba im da ka jingngeit ha nga, ka mut uba im ha kane ka pyrthei katba u dang don, katba u dang im, u dang lah ban ïaid, u donkam ban im ban ïaid da ka jingngeit ha u Jisu Khrist. Te haba u ïaid da ka jingngeit un ym ïap lano lano. Lada u la sumar ïa ka ktien ka jong u, ïa ki hukum ki jong u, kaba mut ka jingïap kan ym wan ha u da lei lei ruh. Un ym ïohi ïa ka jingïap lano lano. Ka jingïap ka long kaba kumno ruh un ym ïohi. Un ym experience ruh ïa ka jingïap, ka jingïap kaba kumno ka dei. Namar balei? Namar U Blei jong ngi u long U Blei uba im. U Blei jong ngi u long U Blei. Bad U Jisu Khrist, phi tip ne em, U Jisu Khrist u la ïap na ka bynta jong nga jong phi. U la siewspah noh ïa nga ïa phi, bad u la pynrem ïa ka jingïap. Uta uba ngeit ha U Jisu Khrist un ym ïap lano lano. Ka jingïap kan ym lah.